Kajing yaki kapasadang da kaseng Voice of People's Party VPP halor kajing dawa ban tungkam biang yaki officer kipa Shaweng naka Meghalaya Lokayukta kipa kentup yau ba Jainal Rumai YPS officer bala Shongthaj kumu Director of Inquiry jangka Meghalaya Lokayukta pat arngot kiwe ki officer MPS kibla Shongthaj uba RPD bat uanil ki sangma hakini kita yau bala lej kala long ka mat bandan ru ka jingya pin inya hapdeng ka sarkar jala bat ka te ka seng ka badan hakaliang persya henre umshim na yo sngopat ka e kite ki officer ki ba sha wen kam kidan ban ong uba remai ubla sha thung kam lingba notification number maclog.katsan/arpo/arpoway/kandai punyo haka khat kandai trek urisau arajar arpuar kaba udan ka copy batu badru kapala dan hapo ka Gazette of Meghalaya jong santrik ukala lingkot arajar arpulai kabaya day bat ka appointments postings transfers daga jingsngo scam ya ka nongrem kaba udan ulapha ya ka kerwo haka henriu tarik urumphang arajar arpusau ban penshai lor ka jingsha thungkam jongu bat kiwe kabala mi akikot khubor henre ban khamshai shushu yau pajba ushilong mel ukurwo ka atiar ula yo ban yakren bat uni officer IPS bala Shongthaj bat ubala Shaweng nakakam ubala dan kumni ban penslo haga jing yakran kumli shibun ba yuria wa piwan hangi ban kren ban yakren ban nga haji shisha nga khamkiar na kini ki ban yakren ban ai bat ka media kan gatarai pim chi i nga khamkiar hi to nyuma jaj ba phi lawan te to ginya keren hi ai pat ginya buri ginya keren hi te halor kata ka jingkeli te ngatrai ladep ai ke press release te ngatrai kam la biang pi kata menol thongi pi kum no pi poi man shakri hapo Meghalaya Lokayukta kumu Director of Inquiry haki usnam arhajar arfuar banai June kumto te ngapoi le ya kendo ya chairperson jongka Meghalaya Lokayukta te hakaba kala don hi kajing khot jinga bunya keren mo tengala le ya kendo ya i te kala don kajing ya keren kajing ya thir jing mot halor kani kam te dinata te apanga sngo ba to kabyang hi kaba lada ngan bangan don banta bot kani kam tengal ai ka jing menjur ka jonga ong to kata ngan diang hi halor ka nongrim ba labatai shai hiro ba ka jing trai kan long laisnam klam kono ka jing awit apdeng ti hadin mangala ai kata ka jing menjur ke bananga ite kalaya na i chairperson kumto namar ka hablech ka government khanang ba nangtei pade ka government kan bishar kan pe dada ka biang ne te hadin nang tuti ka government kala ai ka jing menjur pat kala phai ya kata ka jing menjur sha ka Lokayukta te hadin nang tati habala yo ai kata ti i chairperson belong kum tau appointing authority ngabu akatin pareng andian te la thung kanya te nang tai ken kelas dang ka jing dei ke chonga pat ga Lokayukta mangala sim hi kam ki badai bantre hinto wa phio kini kam phidayo degi jing tho ki papaka ban pin shisha ba namar ba menta pisha pe la long no kila shube be pi kam kiweng me na kam tikara don na jing tho bang jingsha nam la man be pi kom kat la pun ko po i kata ho kadai halor nongrim ba ngayo da jing tho hi ken halor ka jing tho ka paka hi ken namar lada umdon da jing tho te nganum la kan bandai ban punya so ele de bat ka ba ken ka Lokayukta ken te halor kata ka jing tho hiru ka bala tho ka bangala pen i hiru hakane ka press release hiru kolong ba kajing tray kan long be laisnam te ngala sngo singan hamanga i kata ba kolong laisnam te kumta ka ngala sedang kajing tray ka jonga man kam shai mangi i kilat pathai ko bot pa ke ong ba don kam man thung de ki bri ki ba dang don ha ka kam de ki ni ki bla Shongthaj
hatu hakata ka baki wengi api na kam na baki thungru api ha ka kam hatu ka don gum kata ka chi kran na papia kendo ba chairperson banum la ban thung ne ba yu bola song thaj na ka kam ne de ban yu kan ka ji kran ka don gum kita la ni ka jin wata ka jin tho ba pi yo jingkeli bo biang keli kata khana ban ya sai mo ti ha ka ba ngan batai biang si hisien ha ka jingi kendo ka jonga ba di chairperson ka jingi kran ka long ka ba sai ka singi amdon ka no ka jing artatian halor kata ka halor ta ki snam gi mangan trai badai tang halor ki snam hi bangia kren ho bat ki kam kumno ngi trai kumno eti kwa ban tip na ngaro kata ka ya la ka jong ten rei halor kan ne ka bentai ke bolong sai ka dar ba nakaliang jog iru ho kani ka long na ka bental lai snam lai nang ta kam sum don hi ka no ka jingi kren ka ban penbu e ka jing khonyo e nga bangan trai namal ba lada kan jin bala don diki kendon tharai nganum pediang ni kan ni kata ti ka long hakata ka nungrim kan ke ba ni akren bat ka banga don hakalo yuta kublish point ke jing pechai ju pi to hadien namar ba pila song thaj na kam pulen but kumu retired IPS officer te Andrea ba pi don benta po kami khale lokayuta kumno pi snoy ka kam ko pi yo an shakri yang the kini nga pi nga shim me ka kam na marba kaya ha bat kat kum ka ba nga jutrai bat ka long ka benta hiru ko ba nga ju don benta ba kini kam bantoket labon ba bat hadien ju hikai hero ikini ke ke baki khot akatin parang ke departmental inquiry kamtam lada ka don kano no ka jingsha kano ikino ki sakri sarkar ke bade nyong ka police department kumto bahab bantok ket bat kumno banle aka nga ju ai ka jing hikai hero te ka de ka tang nong rim kai banga sotho ngala ai ka kam bangan trei namar ka de ka banga ju le hi te kadon ka jing sotonat ka jonga kan ha banga sim ni ka kam bantrei namar ngadon hi ka jing tikana kan banga tip ya ka kam ka bangan le ladang anum tip kum nongan chusim kolong ta kadon ka jing sotonat tanadu snem ar dia nadu no arpulai la long snem saban kot snem e ba pindon na ka kam le pla sha wen no le ta ki kindiat por ki pindon na ka Meghalaya lokayuta wata picham sim ong ban deban la ban pendap e kapor e hatu ka pi kumnoi ka Meghalaya lokayuta ka jing trekam ko jongka hatu ka long ka bayat bet ka jing trekam ka ya bet ba khamtam nga gum director bat kamba chairperson badon hero ka biang he ka kam trekam ka jongi ngam ju don kata ka jing ya pher jumot ai bat nga sob yang ba he ka jing trei ti ka ya kum ta he ti ki kam ki bola dei ban le anto tengala kat bala ka jing la ka jonga te ngala persang hi ban pendam dia bede bekeni ka jing shaweng ka jong tu pilang don nakanu no ka jimot jim berkat ba punya kun persya dan ye panamar bakalong sendat klam ka jingtep ka jong pi ka shulong no ba ka long teng dan ngi sim lu la long ko ba shupen tho bria ya pi ro ya pi shimet kum ri rang ba uba ka jaj ben riu ka jongi ka jala ka jongi kila tep kila itu pi pila shakri ka tran police department keleng yang baju benai ta ka nam ka jong pi ngaru ani thu ingala ye kdu mark ba pi de minta ka sing pi hatu kan don kan lu ka jing persang ka jong pi lat na ka ni ka jing pensai ya ka ba pin dangเป็นโซทุชุปัตลานีปัญญาคุณเนี่ยกันนี่กับปนกงฮอดka habakawan kum ka ni fi kawan kum ka lang thari ko si wan lang shop mo ke ba nga kum ukistan he ka we ngai ka we mo ka ba fi dang ong ka jing suk ang ta kawan ka jing cha ka so si mo ti lesi kala long ha ka ta ka kam hiru bakawan hangaro kumubreu ka don ka jing kata belengan len ni kata kan don hi ka jing kata
ngatrai wat ya firu lene yeno ru lada kawan kum kene ke jeng ja kan don ni ke jeng suksi but kham tam heru ba kham ai ka ni ka daw na ka ai ka daw ba laweng kam bienga bat ikitiki officer ke ba arngut